Ai kublei fi baro kiba dan kanika Bible study fi kiba ngap deng ba YouTube channel jong ka balang ai kublei fi kerteng jong try but unung pen MBA jong ni Jesus Christ dengi puli menta ye ka gospel Yohanes kelenong bakhat kendai nila puli hakatai katayo artli katayo ye ka to bentan untuk ka khot ka bakhat nyo untuk ka ba arfun nyo Hagaba kabakut jengka lai thu umno bo try jisu la IT no ya ka jing sumar ya ka meri ka keme jung how Yohanes usenran ulong tau senran bo try jisu u te ngin peteng pat daga bangin pule na do ka khat ka bar fufra hadu ka ba life ho nyo kat bangila ban pendap menta ka sngi Tungin doi. Ni aingu ime try bamela iPad kalat ni kumni ban puli khtian jume ban sempang iki ki ba kodor ki ba kanjaman sim ki ba ibor amen sim ni ki nongbut ki sakri ki jume ki ba tlot try. Sisa try de khtian jume ni yo ik jing pentmai ki met ki men sim ki jungi. Ni yo try ye ka ban suthu kumno ban nyat yakani ka slakhndo daga babut yakan uksa ka jome try bola wan ban im ka jing im kumu brio yakani ka slakhndo ban sim ka jing long brio ban pen I hangi yakata ka jing im ka ba janai kumu brio kunran yaka ba me kwa yangiru bangin la try ban pois yakata ka jing long ka ba janai trying aingu ime naga ban ta ki ba melale nam ta jongi ba mela sha Yagi breu ki bopop atrai bakin sanar fna yeme halor geding fna kenran namar bamela iet jingi kumta dagata ban siuno yaga kuna namar ki pop ki jangi ban pen emingi ban pen yo yaga jing map yagi pop ki jangi dagani ga jingsa ka jame kurkhu ingi habangi pule ni dkhot jongni gal nom khat khandai jong gospel Yohanes ter try ai ke jing pensai ai bu mensibu kho jume unda hikai unda pen I ni kanran ngapan kini keteng Jesus Christ amen te ngan puli tu gitu khat ke bar fu frata ter do ka balai nyu jong kalan nong ka khat khandai gospel Yohanes hadin kat ni abo jisu ula tip bala pendap mentai ki baro ban yo pendap I jing tho wong na sliang te labu khiu badap ka bajo hangta te haba kile pendap yo sponge da ka bajo badaba ulai haba kile bu ho hisap kile kentiu ka sentur jungu te men bau jisu ula shimi kata ka bajo ulong la pendap badaba ula no lenge ila ka khli ula aitino ila ka mensim kita ki jiu namar kata yo ba kita ki met kin sa halor ka ding phna halakas hagas singi sabaton naba kala long ka singi pen khre namar kata ka sabaton kala long ka singi ka bakrau kile kerpat yu pilat ba onyo pen khenyi ki kejat jongki bat ba onyo rano yaki namar kata kita ki sipai kile wan bat kile pen khenyi ki kejat jong ubaningkong bat kijong weipat uba lasan na lembat ndrei haba kile wan ho jisu bat kile yo I bola yap lupa ulala yap lupa kimsim lapen khenyi ki kejat jong bagumta ru weina ki hai lakumta ru weina kita ki sipai ulasum ya ka krung jong da usum te kumni ru lami no ka snam bat ka te utau bola yo I ula phla bat ka jing phla jong ka long ka basisha bat utau te bo ong ka basisha ba phiru phinyo ngen namar la le ya kini ki ru bo nyo pendap ya ka jing tho ya ka wei ka sieng jong anam pen khen bat sakawei pat ka jing tho ru ka ong kinyek mi hauta ya ba kile sum
to kita kadi ke jing thu kumno kabakut ke jong ke kam ke jong Tuhan Yesus kam jong ke jing penim jong nado bulawan sega perthai abala khayu haga singoit mo ha Bethlehem Judea ban sim ke jing nong brio mo u ba thau yang ki brio ban sim ya ka kadan jongi ki balong ki jing thau jong naga banta bonyo ban penim ni ki pop ki jongi ti kani khot bar praga itu hadian kani bo jisu latip bala pendap mentai ki baro ba on yo pendap ye ke jing tho wong ngasliang to de hot ki nong tho gospel ki don ki jing fair namar ba we khamsion ni go benta den ri kani ko bo tho yones ka don kamba ko be thu ani to khot bar fu prab ko bo ong habo jisu utip bala pendap mentai ye ki baro hakata ka por bo tra jisu don geding pna la de sanar pna yu ulamat ye jing sistem ko kraw halor geding pna la poi ka por bo unsa yap mo na ka daw jong geding sya sanar pna tinre ka jo ka por shwa bo nyam utrai jisu utip syai bola pendap ye ka kam bola pha do kpa yu man pendap tehni ka usatho yones ong ba bonyo pendap ye ka jing tho sorry hadian ka ta bo jisu ula pendap mentai ki baro bonyo pendap ye ka jing tho mo utrai jisu wan man pendap ke bo kpa lo pha ke ka bo kpa ko ayu ban le ladap yithu lupa ha ke jing tho jong kinai thu lupa lani hakisam te ka ta kapor ka bo try jisu sho bun it la ka man sim ka de kapor bo perkhat iki baro bulale nado bala khayu kumu brio ni slakhndo ke jing hikai jung ke jing sha sitom jung hado kani kapor bo don halor ka ding phna habo mo u bohok ula de ban syayap na ka banta jongi ke nong pom u snotho menta u yi bo ula de pendap lut iki kam ki bo kpa ula phayu ta kalong badan kam balai namar ba try jisu wan kat kum gijing bathau kpa but kata ka bo thau kpa wan ban pendap ye ka tela dadon kono kajing thut akata kamot kal thut ru kajing penim yangi ki brio tu try jisu ula le iki daga berhenti hadu bunda pendap bat kata kajing pendap jung kalong ka basya sitom ti hang ni abangi perkhat ke kata bo try jisu ula pendap ki bon ki bangi la man mudur darangi puli tin ublei ndo basdang inlap ki bla tho ki budi man pendap mo teng kemen sujer iwe armo Genesis kalnong balai dekat san untuk ublei habo ukran yo Adam hadian kajing hab Adam ngamut habo ublei ukran ye kajing tim halor usitan namar bola pensoi ye ka im bola hab ka im bodu Adam kajing tim usitan ni pulih kan nong ka balai dekat bakat san nado ka bakat saw ko hadian kata utrai ublei ulong hau tau besen namar ba melale ekani latim yami nalor ki kenja jingri baro ba nalor ki kenja merat hakarengko baro daka khpo jomi men par bat ikadomet men bam baro ki sngi kata jomi nang ta sisu ublei utim hakadkhat ka ba khatsan bat ya kajing syun ru ngan bu apeng jomi bat kata kebriu bat apeng usembai jomi bat usembai jongka un penelwet ika khli jomi bat me men penelwet ika khonglong jat jong u tikani kadi kajing thu lupa hengamat kadi ka kajing tim kajong blei
Bat kadan ru kajing thu lupa ni sepang usembai jong ke brio kemut haba keren ni ke im kemut uban mi peteng na ke im te ba un penduat ya ke khli ke jong besen kemut ba un penduat ya ke khli ke jong setan te kadai kejing pendap ya kata kadai ke mu try jisu ong ha ni kalenong bala pendap iki baro kadai ka wei na kejing pendap try jisu bo nyu hapo ki khongdong jat jong u yo setan utau sentiment utau ksuit utau nong syukur la yu hapo ki khongdong jat jong tu setan ula mat ya kejing syarem kaba mlak khi khrisu kaba ula setan benek kalau setang ban persiang pensoi iki brio ndri umlak su ban te mrau yaki lada ki phai su ble te kamot ladep pendap ya kata kejing tu lupa hak betok Genesis like hatsan bo bleu on bo sembai jong kebriu un penwet ya khli jong psen mo ti hang ni kadon kejing job ka bakrau ka mangam phi ni hab ban kan mau bangila job yu setan ladang ngila pediang ngila ngai hu jisu to ti ka wei pat ka bo try jisu pendap kalong bo la IT la di kum kejing aingu na ka benta ka pop mo kum kejing kenya kejing aingu kenya na benta ka pop kejung ki brio te ya kata lai thu lupa do isaya kalenong ka basan fulai ngi kan mau bha ya ka tu kejing thu lupa hakaba isaya tho shefang uta u baba no yegi jingparat ki jongi la nyau yu bat ki nongkam sniu hakatu ka khot kaba san ka ban riu kaba hoi kaba san ban riu ko ongkum ni nre la pen mong yu ni na mar ki jing rengkang jongi la pen duet yu na mar ki jing na bom hok jongi ka jing sitom ka jing suk jongi kala long hlor jongu badda ki jing jingam snam jongu la pen khia yengi ngi baro kum ki lang brot ngi la sakma ngi la phaino we sela kalanti ti utrai ula bu hlor jongu kani gamut hlor jong try jisu ya ka jing bom hok jongi baro ti utrai jisu abo sha hakading phna uba ye ki jing bom hok jongi baro ubleu la bu ye ki jing bom hok jongi hlor jongu bun sha ye kata ka jing pensitom na gam ta ki pop jongi segoi ke pan ke bo try jisu pendap ladangi pej bha kani ga khamtam kani ka nong kani san phulai la nong isaya bat ka sam ga bar puar mo segoi pat bo pendap wanra ye ka jing pen khia yengi te katu khot ka basau bangi puli menne he ka basan katu ka lan ka ba jan ka ba khaddu sentence ba khaddu ong badda ki jingam snam jung u lapen khia yengi te kani ka jing pen khia kalong ka jing pen khia ye ka man sim kalong ru ka jing pen khia ye ka men ki breu ki priang yu try jisu bon ki ba mat ye ka jing pen khia om tang ye ka man sim da ka jing ma ki pop ndre ki khon ma jung ki ru bon ki ba yo ye ki jing pen khia ki ba la long ki jing sitom ki ba la khro la bon snam ndre la pen khia ye ki ti kata ka digi jing phla jong ki bala priang ki bala ngai hu jisu namar ula pendap ye kata ka bentaru ti ha ka kitab jong malakhiru kanong basau dekat ka baar malakhi de hashwa jong Matius ka dei ka kitab ka khaddu jong ka testament ka berim tho ye kata ka jing penkhia pada ka wi grukom nong basau khot baar nabah khmi sorry tong ngan puli lang ka khot baning kong mo nabah khmi kata ka sngi ka wan ka ingkom ka lawarding te ki ba sarong baro ki bala bomman kinlong kumuskum bat kata ka sngi ka ba wan kan penter khong he kan pening khong yaki ong try ki pat bat hekat banom pensa yaki lemniu thit lemni katnat nrei phi ki basep tieng ya ka kerteng jonga kan mi ka sngi ka hok
bat kajing penkhia haki thap niang jongka kata kadai kajing kular haka kitab Malaki mo haki ba septing yu blai kamut kita ki ba suthu bagi dei ban kela ke bomut ban pan map no blai bat bagi banget ru ba blai ula ban map namar bo siu utrai Jesu ye ka kuna namar ki pop te kani ke kular ni omba ubolong usngi jong ko hok unwan ra ru ye ka jing penkhia haki thap niang ki jong ti kata kadai ke ba ka wei pa ka benta plina ki kita ka fan dia kala sit palat boleh sibun namar bakala sithan po yumani me ka fan to te kata kadai bo utrai Jesu pendap wan ra ye ka jing penkhia nalor bo wan ulaba no i ki pop ki jongi ki jing bom hok jongi sekawai pat ka kam ka bokong san bo utrai Jesu pendap kalong ba ula pendap ye ka kam ku munong suspa ubala ban siudap ia kata ke jing non kam jong ka pop ban siu ia ka ram lani ka kata ke jing syaram jongi namar ki pop jongi te ha ka kitab Isaya ka nong besan khundai ka khot bar pho ka don ke jing tho ka be dei bat kata Isaya san khundai ar pho Bat unong sispa unwan haseyon, bat hakita ki bapai no na ki jingringkang hau Jacob ong utrai. Kata kadai ke jingwan unong sispa, tiki bon pat ki weru ki jaka ki bangi syam, ya ke jing wan jong utrai Jesu kumu unong sispa, na kamenta kapop jong ki khun benriu. Nantangi puliru ha Jeremiah ke ju san po lenong dekat balai pusau. Jeremiah san po lenong dekat balai pusau. Jangan pulik kitab Jeremiah lenong kebasan po dekat balai pusau. Ulong penem jongki ulong ubaklan. Utrai kipat long ke keteng jongu. Unya sait lut ya ka kam jongki ba un penjenai hasari ba un penjat haj ya ka khendo. Bad ba un penkhi ya ki basyong Babylon. Kini kekeren sifang unong penem kebamut ke jing sisa kedin tenrai di unong siuspa mo ubasiu ya ka kuna namar ki pop ki jongi bah jaka bangin hap siu mengi ulas siu no mo tu try Jesu kumno siu ya ka kuna namata ki pop jongi da ka bau IT ledi badaka snam jong antiet yangi nang ta kadan ru sekawai pat ka bau pendap try Jesu ula penjanai ikitu baro ki bala penkentang dau kita kemut ki balangit hu ki yo ye kejing penkentang ki yo ru ye kejing penjanai
katangi Shem haka Shiti Shik Hebrew kalun nong basifo kadakot kabakat sao. Shiti Shik Hebrew kalun nong basifo kadakot kabakat sao. Namar dakaway kajing aingo ula penjanai halakerta ya kita ya kebalapan kuit. Kamat utrai Jesu ai ladi kum kajing kenya kum kajing aingo akmat ublay tang season ai umdan kamban ai man kapor kum baki kenya ki belang bat ki masih man kapor. Namar kajing kenya kabau ai mu kalong kabat janai kadan kapor seduk bom jukut ban penkhia ban penemi kibriu. Di kita kilong kikat tu kat ni ki bangi polis fangka ibu try Jesu le pendam te akasam ka ba arfuar life way ru ni Shem ya gajing tho ka ba kum kata ka ba ya dei bat kani gajing pendam ju sam ka ba arfuar ka dekhat ka ba life way kani ka dikasam ka ba tho bhas fang try Jesu kham tam mi gajing sha sitom ju mo telangi puli ka sam ka barfuar ninyo sibun ru kijing syai sepang kijing sya sitom jong try Jesu lor ka ding phna te ka dukhot ka life way ngan puli kinwan bat kin pen benai ya ka hok jong u hau pat ba uban sakha baula le ya kani kata kalong bakran kelom ki baro ula pendap lani ula le ya kata ka kam jong ka jing penkhia jong ka jing penim jong ka jing suspa yaki bapom te ngi hang ta bo try Jesu hakani ka bo tho Yohanes udan hajan ka ding phna ni tang Yohanes na prenggi senran udan hajan ka ding phna kiwe kimnut shu banwan hajan kila phetlut te tang Yohanes udan hajan ka ding phna hakani ka por namar ba Yohanes uyai buat you try Jesu wat haka por barung haka jaka bisyar flau rang ba ling do ru Yohanes urung bet te bat sim lan you try Jesu te haka to dokon ka ba arfu fra ko mangina puli mentan ong biang ba onyo pendap ya ka jing tho ulo ong ngasliang te ka don ka ka ba lakum ba kata kajing seliang ju kalong ban pendap ya kajing tho ndrei ka jingmat tenrai ni kalong ba ula syak khnang der halor kading phna ban pendap ya kajing tho baro bat usuthu ba ula pendap ya kita baro hadin kata pat namar ula pendap ya ka kam kajung uang seliang tikani kajing seliang jong try Jesu kala banlong ka bakenjaman sim kala ru banlong ka badai kamet laban seliang te habo ongas seliang semua ongas seliang tenrei usi ongas seliang te ngimla ban ong mengi usliang ye ke bakan jam sim new seliang mo te ula suthu hoi haladi kadon kejing terkhong ru habala sya alur ka beding phna ka snam ju kalanang jau kumta lanang terkhong te kejing seliang hakamet kadon tenrei kejing seliang mensim ru kala bandon tingi kan mau ya ka bos debit urwai ha sam ka basau puar wong kumbo thrang ukerang mo ya ka te rangi puli tu sam basau puar kadon jing sri mangni nomor usim debit ru kijing tenjo ki bakrau wat ya ka jing slok baru blai tu song ka tu kumbo thrang kerang ngan puli tu sam so puar dekat beningkong mo kumbau thrang kerang yakiwa kumta ka thrang ka mansim junga yami au blai ka mansim junga ka sliang yo blai ubaim lano ngan wan bat ngan pau khmat ublai kani kadai ka jing angnot ka jong sim debit banyo ban poino hakmat ublai kamot ba wi ka pathai ka ni ka jing pathai ka ba dap de jing jing tunju umat de jing tunju ka ba khrau to ka por te angnot uthrang no ka por bula ban ni kandu no yo blai ula bandan no
haka plau jong ka yeng blei ti try jisu bu ong asliang mla ban ong kala ban dei ko ong sim lebet bu sliang trang ban poino se ka plau jong try tika ingi bangin siu batai bun sen ha bangi puli gani ka khot tingi perkhat be ko to tiki ba perkhat ta di kitu sipai tu ko por mo ha tu ko por ki don kitu sipai kani ka khot ka ba ni puli par hadin ka khot ka ba ar khandai te labu ukhiu badap da ka ba jo hang ta te haba kilaya pendap yo sponge da ka ba jo badaba kilaya bu hau hisap kila kentiu ka sentur jung u te kamat ki kentiu song se kamat te ki utrai su lo ngasliang te kini sipai te kidon hang ta to kidon ki boong bawi ai khanang da ka bajo nrei la banong da ka moi patru namar kisipai kidon hang ta no ki pendap kam te la juthu begini kisipai rom bagi pendap ka kam ki jura ka kenja berti la ni ka kenja klong hakaba ki bu ya ka takawan ka bajo kadai ka wan ka batat bha ka balam jo te hangi si ombe da ka bajo kidon boong bagadi ka serka la ni ka vinegar te don hi la se ka jingsyang ta ten rei ha ka jing tho jong ki katu ka ni pat ki komentator ki ombe ka wan ka bajo ka bagi la ai ki spai rom bakin penan kam ha ka por ki bakum kini ki kam namar ki la thaj ki la jram te ki ai ki sha ki bakin penan kam da ka ka wan ka bajo te kata ka de ki jong ki jing sha bagi penan kam te bo try su ong asliang tu we ni tu spai perkhat bo sliang sisa ya ka jing sliang ka met mo te uru la se ha ka jing long brio ka jung upan dang doni ta jing sulam wat la ki dan bentah ka ban sa nar pnayu te ula banyo ban penpoi ya ka to ka ya ka to ka bajo how try jisu te dan mok dan e ban pen ai hu te kum ta u shui how sponge te jing shao de uni sponge bo ong ni ki bo uni sponge how hisap u de kunja jing thung ba ha ka jing shao dan benta bha ka ha ka miet ha ka ba u bleu ong khon Israel bakin up ye ka ta ka jing perlat ha ka bagi ba mi ka nem ka jing lat te kum ta ba kila syong ta ki yang kisam ju ki po Egypt kalau dan ke jing kentu ke jong blei ba dau hisap an how hisap an kelan ya kata ka snam jong tau khonang brot baki kenya kata ka miet bagi bam ya kata ka niam ke jing lat te ki wi ya u hisap haka taka snam jong khonang brot baki kenya bagi penyap ngemut ban bam nang ta kisah berong ya u pat ha ngemut kisah kelan ya kan ni kasnam ha ka syaukat jung jing khang kan bau pha ublei mo te kata ka dei ka ba laja ha ka niam ke jing lat hari Egypt bat la ye beteng ya kata man kasnam ha ka niam ke jing lat ki bam te ka jereng khatru ba ka ni ka di ka por jung ka niam ke jing lat but try jisu la ai ye ka ni ka wan ka bala kentiu do hisap yo sponge bala wi ka ni ka wan mo te ka dei ka ba jo te hoi kala bandai ka sirka kala bandai ka kidon kita ki ba ong ba ka dei ka wan ka ba jo te hoi bro ar hi ki dei na ki ken ba wan na ka mariang te man ba jisu ula sim ya kata ka ba jo ula ong la pendap hang tai du khot bar fu fra ha ka jing mut jung u wi i bo la pendap iki baro ha ka ni ka du khot ka balai pho pan ong snan pan da ka ba jam da ka ba shai la pendap mo ye ga ai ye ki to bangi kran mentan ye ka kam ka jung u
bulawan ban penim ki briu te wong la pendap ban habau la no lenge la ka khli ul IT no ila ka mensim tingi isa sin ni ya kata ka jing yathu bo try jisu udan ka bor ban IT no ila ka mensim ndei ba usim hi ubleu kpai ka mensim ju una ubleu tu usim ka mensim ju ubriu ka por bo yap tendri try jisu udan ka bor ban IT no ila ka mensim ban sim no eka ban sim ru eka katung ila puli haka basdang haka nika gospel Yohanes hinga dan ka weni ki khot tu bangila puli teng to ketika gospel Yohanes kenong basifo khot bakhat pramo sifo khat prangi ngilai puli tengi kani mensua kapor bangidang don hikitu gilan nong ki bakhama sua ki basdang gospel Yohanes kenong basifo kedekot ke bakhat pra kedon terus kwe gilan nong kenal tambah gilan tu Hoi. Niu trajisu ong omnon ubasim yaka nanga ring aitino yaka naladihi ngadan bor ban aitino yaka ban ngadan bor ban simpat yaka yakani ke hukum ngalap pediang nau tau kepa jonga toh niu trajisu kren changam sim nani ke jingim jung tongan pulia buat kedekot bakhan nyomon pulia biang namar kani ken utau kepa ula ie janga na bang nga aitino ila ka jingim banganyo simpat yaka omdon no sim yakata nanga heyaka nanga ring aitino yaka naladihi ngadon bor ban aitino yaka ban ngadon bor ban simpat yaka yakani ko hukum ngalap priang no tau kepa jonga trajisu ong bau bleu kepa ula ong hu ba me medon ka bor ban IT no ela kemensim ban simpat yaka te kalau jia sisia kumta nomor bau trajisu ula IT no ela kemensim kamat jung kalayap no te ndrei hakajimi pat ula simpat ela ka jong kemensim mo ula impat te kata kadai ke jing sisia ke ba ngi hang ni ke dekot ke balai pho kadai thu e kata kong kumno te men bau jisu ula sim ya kata ke bajo ula ong la pendap ba bau la no lenge la ka khli ula IT no yala kemensim mo kita ke jing sisia ke badan kam ki ba mengafi de ban bo jing mut nomor ba kepen i ke bor ke jong tra jisu hadu kanu bawat dia kemensim ru udan bor ban IT ya kan kamdei kemalong ki bremo la syak sitom kat gading phna te ki yap namar ba ublai sim no kemensim joki hoi kani ke jing ai kani ka bajo ka don hi ke jing thu rupa haka sam ka bandru khandai ka khot bar hui tong in chupe ka tu ka banta kasam ke bandru khandai ke khot bar huai gatur ke dan ji thud pa teng chipe gini ji thud pa mo te kani ko ong kila airu hanga ke kesang banlong ke jing bam jonga bad ha ke jing sliang jonga kila aidi hanga da ka sirka te hangni ong ka sirka mo
te haga gospel Yohanes ong baik ka bajau te kadar ka jau kum ka serkal ni kum ka vinegar ten rei kala bandai ka ta ka wine ka bajau te mtip hakum no bala pen kre ka ta tambala su ong ba ka de ka bajau mo te kadan ka jing pendap ya ka to jing thu rupa ha ka kitab sam ka basan bandru khandai te tong ni pej pat sa ka khot ni pej bnia su ka to khot bar khandai te labu yo khiu badap da ka bajau hanta te haba kila pendap ya pendap yo sponge da ka bajau haba kila ya bu hisap kila kentiu ke sentur jung tikani kadai kemang ya keren mene bakadan jing sno but katu ka niam ka jinglat ka bakiju hakapon jong ka niam ka jinglat hakabaningkong po Egypt ki kelan ni ki syaukat jong ke jingkhang jong ki yeng jong ki daga snam kata ka snam ka dei ka balawi yo hisap kata ka snam ki sakalan ye ga ni ka syaukat jong ka jingkhang jong ki te hak kitab Exodus kalnong bakhat ar khat bar fuar phin syami ka tu to tambangin tip ki reference kitab Exodus nong bakhat ar khat bar fuar kani kalau nong kadai sifang kajing rakhi kaniam kajing laj mo hakapor bagi kon Israel ki dang up ya kata ka banbut kesengi bakin mi no napo rijeb banet syarikan tikatu dekat bar fuar ko ong batu simru sisong uhisop badhaba philawi ye hakasnam ka ba hakapliang tukelan ye ka khli jingkhang bad ye bro erliang ki syaukat da kata kasnam hakata ka pliang te manoru na phi wat mi sabar ka jingkhang la ka jong ka yeng hadu menstep te boleh fala ki kumta namar utau angel jingyap ubanya nya kata kamit unya la yakitu ki jingkhang ki yeng ki badan ka jingkhang ka balak kelan daga snam jong khonang berat tengi la penan kam do hisap hangni mo te gadan ka jing dei bat khandiat la penmi biang kata ka keteng hisap pan hagani gospel Yohanes belai bah ki ong ka jing laj namar utau angel uyat laj no na kitu ki yeng ki balak dan ka ni ka snam ka jong khonang berat mo takadau ki ong ka niam ka jing laj to te nantungin pulipat sekedekhan ke balai fuwei kita kijiu nomor kata yo ba kita kimat kinsa alor keding pernah kesengi sabaton naba kalalong kesengi penkre nomor kata kesabaton kalong kesengi ke bakrau kilai kerpat yu pilat baon yo pen kenya ki kejat jongki bat baon yo rakno yaki nomor kata kita kisipai kilai wan bat kilai pen kenya ki kejat jong beningkong bat ki jong weipat yo balasan pna lembat ndrei hamba kilai wan ho jisu bat kilai yo bola layap depa kim simla pen kenya yaki kejat jong ti namar balasai kadai ka sabaton bat kadai ru ka sabaton ka bakerpang namar ba kadai ka por barakhi ka nem ka jinglat kam dai ka sabaton ka bajulong man ka por tilada kadai ka sabaton ka bajulong man ka por ka himarum kam da pena jingmat thani kita ki kanum kan bet kum tu gitu ki basa nafna hadu kin dayap hi tenrei kani kadai ka request ko baki penlong ba kerpang namar ba kadai kesengi jong kan niam kejing laj baki rakhi ya ka takadau pilat pediang ni kejing kerpat jongki pha igi sipai bakin pen khenno igi
kejat iki keti jong kitu gi wei jong kitu berolaingun mo te ki pen khenchwa jong tu wei besikaman so tu besikadiang jong trai Jesu dan ren da kila poi ho trai Jesu kila bola da biap te nomor belai bagi ki kerpat ki jiu kata kat kum ka hukum ke jong belai ha ke testament ke berim ba singi sabaton ndai bandon kono komet nyap ke badan halor ke ding lani belas dien ho ding nomor ki penstom ki por mensuaru ki sedien ne yo briu balak kam sneu ho ding ni la puli teng gitu kan no Deuteronomy tenrei swa ka singi sabaton ndai bansa gitu kimet hadun damit dei ban penhierno iki to ti lada kimpat nyap ban su penhier kum tar mong ta ka dau ki fa pen khen ki kijat jungki balai kemut ki kedia jubor ki kijat jungki ki pen khen ki pen prada de ki nar ki ige khnang ba kata ka jing tiet kum ta kan penyap no iki den rei pra Jesu msimla le kum ta nomor la dep yap lupa to ka dukhat ka bal life support kong la kum ta ru wei na kita sipai ula som ka krung jong u do som te kumni ru la mi no ka snam bat ka to kadan ka jing kli balai bo nu sipai ko banda som ni kadan ketu ka kentien ka bong la kum ta ru kamut iu kamut bo nu sipai ko banda pentikna bo trai Jesu la yap sisa hoi the page ka jing ring men sem to sim ring men sem shu ten rei ko an pentikna bo ukhlem em shu te mdei tang na jing ring men sem pi lada penmong yu brio badang im kasnam kan mi tersterben ten rei ka unu sipai usum do to sum khnang ba un pet kan kami em kam bi beteng nem ban mi kasnam na ka krung ke jung tu sum yu trai Jesu na ka krung ke jung kami bet sisen mi ke tu kasnam ka bala lang ka bala haboyap ubri kasnam ka lang po kamen ringkan bat ka kata ka dei ka dak ba ka dei jong briu bala yap nada ka dei jong briu badang im kan mi bet tersiter kan beteng ban mi dari kata kami sisen mi tu tau sipai ko ban pentikna hadu kata tendri ke jingna jong upat te ba ka dei ka bala itu lupa nadu ka testament ka berim tingin pulai pat tu dekat ke babut dekat ba life sun life riu tiu tau boleh i ula pla bat ke jing pla jung kalong ke basisya mano tau bo i mano bong pla kamut botho ini ki bro de Yohanes utau senran bo Jesu i tiu Yohanes ni bo thot la de i la de ni jing ja bro wong ba ka ni ka ba ngai i ngatho ke de ke basisya khnang bagi ban puri ya kani gospel hadin kinum atatin nomor kin bon ki breu ki ban mi ban pen atatin ki breu ki ban nget hu trai Jesu kin pen atatin kin pen mi dikinia ki jutang life hujat ki bon ba ki kot batho ki breu ki ban nget ki persang ban ong ban ai dau bu trai Jesu sim yap lani kum ta ter mo kidan ni ki bong hana ula phet no sui lai puja ki theory ki thau tin reu Yohanes ni ong ka ni kalong ba sisya nga thaw manga nga dai i de khmat lo jong ka dei ka ba sisya ka dei ka manong no ngi ong kitin pharing eyewitness te malwang nga thaw ka ni ba phin yo ngen ka jing thmu Yohanes kalong ba kita ki ba puli ka ni gospel kin yo ngen but kumbo ang not Yohanes mla nyo shu ki breu laban long de ki pholang ki spalak ki breu lengba ki pateng ki balalet ki balanget utrai Jesu naga bapuli ya kani gospel Yohanes hoi ngamong tang gospel Yohanes ki donru ki ba no poise ka jinge utrai Jesu daga bapuli ki wei pat ki gospel te Yohanes da pen pau ni wong atho ikini ki dei ki bisisya wali atatin mo ba phi ngen nang ta dekat ke balai fopat kadan helai funriu ke itu ba kini ke lajia ban pendap i jing tho mo
Kai kata ba jia pandap jing tho bom simpen khen ka weiru na gis eng jung ka ba arpan ba la som ye ka krung jung mo namar la le ye kini ke ru ba nya pandap ye ka ta ka jing tho ye ka wei ka si eng jung anam pen khen ba de ka wei pan ka jing tho ru ka ong kinye khmi hauta yau ba kila som mo kamot kin pech tra jisu te ki som yu kin pech pat yu te kata ka dei ka jing pendap ye ka ni ka jing tho bat kalong ka ba don kam bha ba ngin bo jing mot kini ki namar ba ka don ka dor ka ba khrau bha hangta te ngi pech ye ka sam heka kitab Exodus nang khat a khot sau phun riu ka tho sifang kata ba sim na pen khen khat a sau phun riu bom dei ban pen khen ngamot hapor bagi bam yau tu khunang brot ka niam ka jing lai mo tu ka jing khawai miet ka niam ka jing lai u kani ka dei ka jing hukum jong blai ye ki jiu tu ka por tang ha kawai ka yeng de ban bam ya ka watra ai ru em na ka do shabar ka ta ka yeng limne wat pen khen ye ka wei ka si yeng jom ka tu trai su u shem ye ka jaka ku mu khunang brot na bo sha lor ka ding phna kum balong tu khunang brot bala kenya ha ka niam ka jing lai tu bleu ong ya ki jiu ak tu ka por ki khun isol ki dang don na Egypt wong wat pen khen ka weru ka sieng tingi i bo trai suru ku mu khunang brot jong blei ka bo sha na mar ki pop jong i halor ka ding phna u plat jingi na kata ka jing tim jong ka pop sim la pen khen ka weru ni ki sieng jong te hoi u David pada ka sam ka balai fusau u yatho susu sifang kata nengi pet ka sam ka balai fusau ka khot ka de ka ba sifo ngatrai nengi si pet tu sam balai fusau ka ba arpho usumar yakis ieng jong u baro kawai naki sim la pen khen te news em libet ukran sifang ubri ubahok nado kita gitu khat baswa kabapen i bo try su ulong ubahok ubakhlem pop hadu kabakut te kata kadai kadak ru kabu ayu blei ba sim la pen khen ya kawai ru naki sieng gi jong mo tikitu gidei ki jing thu lupa ki badan kambha tikatu ka batho pat bakin sakhmi hautau bakila som lani utau bakila som ni syam ka kitab Sekharia ka nong ka bakhat ar ka khot ka basifo kitab Sekharia ka don haswa jong Malaki sejan bakut ka testament ka barim nong bakhat ar ka khot ka basifo dengan the buk halor ka yeng David bad halor kinong Jerusalem ya ka men sem ka jing ai bad ka jing karpat bad kin khmi hanga ya uba kila sum bad kin nyambriu yu kumno hai kumbau no u yambriu ya lau khon marwei bad kin smuk thang namar jong u kumbau no smuk thang namar balakha ning kong jong u kani ga thu isphang ga jing yambriu jong kito gi bala sumi u ha sing khadu kin sa yambriu bakila sumi u no te kanu bo briu le u perkhat lakut ladap tum dan bakan mau isu re ga sing khadu an sepan ji khen yu wei pu wei takadaw ngi dan kam ban pen bet li khman u blei khnang ba kanam dan su ka pop ka bangikit re balap ngai la ngila
plai ki pop jungi ila pedang try Jesu lama bi ki pop jungi bokum ta nam dan syo ke jing bisar ya kita ke lama tu blen kerku ke jing puli jungi ketin ke jung kan ke jan mit na ke benta ke buram ke jung amen tangin ye doi ko kpa jungi ba beneng ni aingu me try ba ila yo ban puli yiki ni ki benta ni ki dekhot na ke gospel UNS ke nom ba khat khandai be thu ik tu ki klimat ki ba khat do bo try Jesu usya alor ke ding phna shwa ban step yu ha ke tu ka mit ba u abola pusan ni ki baro ki bola pendap nado bola wan long brio hadu ka jing sya jung halor ke ding phna ula pertaru da ka jam la pendap ba peni bo pla bo la pendap ya baro ka kam jong ka jing suspa yang ki nongpom ya ka ba ukpa ula pha ya u bon pendap ban ngai eme ko pa na ka benta kani ka jing wan utrai Jesu ka jing pendap jung u ya ka mon jome bon ba mu ya ki jing bom hok ki jungi ya ki pop ki jungi ba an ai hangi ya ka jing ka bom jukun try sni nomor ka tai rap ini bangin pentmai ledi ka jing dei jungi ba try Jesu bangin khamsyanya yu ba tau bala ban pendap ya ka jing map ki pop ki jungi ulong ru bala pat ban beten yangi hadu kata ka sngi ka jing wan pat ka jung terus ngau ko pai gini ke jingker pat jungi na pani kini baro ka keteng ke jong try but nong penim be jingi Jesus Christ amen tu inje jeng mang penwai haka bawai no jong kini ka Bible study kini ka janmit tu ai ba ka jing ai ka badap biang ke jong try jingi Jesus Christ ubala pendap ya ka kam ke jing penim ke jing suspa na menta jungi ki nong pop bangin yo ya ke jing bom jukut bat ban yo ban long ki nong yo benta haka hima ke jong blei ke jing ba ke jong blei ukpa ubala pha yo try Jesu shikani khndo namar bo yangi ki nong pom bat ke jing slok ke ba thiang ke ba penchet bor ke jong mensem bu khu ubala kulan ru try Jesu bon wan ban syong po ki donot ki jongi habangi langit hu banyerap ingi banyak nembak ni ke jing kat ba medang pensa ingi hagani islah khndo kina syongkar hailam bat ni ke badan hang ni bat ki rungit ke badan hakaleng setlak ke pertai menta bat hadu halakataru amen